kum ka jingkan mai ka jing jia sha siat yap san ngot ki rang ba nong song snong hamukro shisnam menchwa haki bor pulet bat bor para klau ka asam ka khasi students union haka step jong ka arpu artarek nai wing arja arpulai kala lej ban wa da ki flex harengkat ki jing tho pen kan mai ya kani ka sngi hakal leng ka nong ba shlong kumban chukro bau menteri rang ba ka jalami ga laya konrad ki sangma dang haki khendiat sngi bala dap ulo ong bala IT ka jing to ket halor ka te ka jing jia sha set yap kini ki rang ba chaka crime bureau of investigation but unsependap not shen Shisnam menshwa kata haka step jong ka arpu artarek nai wing arja arpu art la sapriang ki video haki rensan social media kham tam neng ba ka WhatsApp bala don ka jing jia sha set yap ki brio haka snong mukro kita ki video ki la sapriang step bat kham hadien la yo jing te basanut kirang ba nong song snong jong ka te ka snong kila do e ye ka jing em ka taw tal nar tiang uthal sadap u six talang u shirop sumer bat u sidhar na ka te ka jing jia la ong bagate ki jing ja ha ketika step kala mi hadien bagi pat ba kila lej bandawa na ki pulet ka asam ban pelat iki nong song snong ki bala syak kem na ka jing syak ka no tu ding pada kate ki jing lej la mi ka jing ya la ban jing pen ibor bat penong iki pulet asam ban siat iki pat ba